Nam tiếp cái jing ong cái jing u bang ele kai ya ding ngi ele kai ya ka ding cái ta ka jing mut ka jing u ringi ngi ya khon ban penbe ya ka policy ka babakala ya ka policy ka babakala ka policy ka bano shiliang bat ka policy ka ba lawan ra shibon ki jingkala hendrei ki ba wan ra ai ka jinglu nong ka bakrau ya ki samla jingi ki badan shingni ka dong ka thai te kamdei kata ka jing le kai ba ka ding ka shong ka jing su thu ju ka mut yu ka ka ding rengi ngim i bangi le kai ka ding ngi i bangi le nagamta ka bit ka byang jing ki samla ji ki samla wat kam wat jam bat ban penbek ya ka jing de ko jong ka ne ka bha thungkam ne ka policy bha thungkam jong ka sarkar ka reception policy jong ka hadin banga shong hang ni ban penlong ye ka ne ka jing sha jingit ki ba bon ba ki samla ki badan apreng kata ka por bakin wat kam wat jam ki wan ban ai jingkershan bat ki wan ban pen scam ya kan nongrim ko jingi badan kam ban penbek ya kan ka bha thungkam badan kam ban pen sange swai kini ki kam thungkam thungjam kat bam pala ban penbek ya ka reservation policy kata ka long ka jingkren ji u ka bana suin rei ka ground reality le ne ka jingshahi ka pau baki samla wat kam ki Ada hamjau umat ni play kasna Wating bat ba wating syakmat minjam Ini konstitusional Mahkamah Negara Parti seperti konstitusi itu ba kalong online atau manifesto sa parti dan maro ta daw national kalong kabay yang nga mga wala na ajo sa ni ada ko kini ko kabay ye kalawai jadi long dia ke mandi ikun tiki jangan sofi ikut long kiksi jangan itu tadi kan isu ke bang Sofia ada nomor terdaw mawan pun MC ada yang itu yang ini yang satu tip seperti pandangan yang kedua ke banyak tren maka dia ini lah kumno banyak ai ke tiga man kriang amar bahkan ini kalau online tak perlu nanti bukan manifesto maka kadang itu isi bangan personal kalau online ya kalau ia pada ini simpia jayang nam da bandawa ini reservation policy bandigi ko pati ko naman ang kamaroy mata makata ko lang complicated ni sa naman no kan bhai nga bang tempo pati mga termination kamani ka simjam shakaloi bathmai nga laman ni fita kumta singa ni ka ji ki laman simjam shakai ka bathmai ka bangamna man batai ni ka jidman ka laman hata ko